Ka dkhot Baibl mynta ka sngi, Ephesos ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16. Ka ktien jong U Blei kaba ong kumne: Bad un ai ha phi katba kum ka jingkynrei spah ka burom jong u, bad un pynkhlaiñ ïa phi bad ka bor da U Mynsiem jong u ha u briew ba shapoh. Ka ïathuh ïa ngi shaphang ka jingkular na U Blei. Ka ong ba U Blei u lah ban ai bor ha ngi na ka spah bymjukut jong u, da kaba pyndonkam ïa U Mynsiem jong u ban pyndap ïa ka jinglong ba don shapoh jong ngi da ka bor. Pyrkhat phi ïa ki briew kiba phi don ïa ka jingïadei kaba khraw. Lada phi donkam ei ei, phi lah ban shim ïa ka phone jong phi bad ban phone ïa ki ban ïoh ïa ka jingïarap lane ïa ki lad kiba phi donkam. Shuwa mynta phi ïaid lynti ha surok bad phi kyntu ïa ki jingeh ha ka jingim jong phi. Bad ha kata ka por phi kynmaw ba phi don ïa u contact number jong uta u briew lane kata ka briew kiba lah ban ai jingïarap ïa phi. Phin ym pynslem, phin shu call wut wut ïa ki khnang ba phi lah ban ïoh ïa ka jingïarap na ki hapdeng jong kata ka jingeh lane ka jingkynduh kaba phi shem. Teng teng ha ka jingim jong ngi kam dei shaphang kaei kaba ngi tip, hynrei shaphang mano ngi tip. Kum ki Khristan ngi ïadei bha haduh katta katta namar ngi tip ïa U Jisu. Namar jong u ngi lah ban wan da ka jingsngew skhem sha U Blei ryngkat bad ki jingdonkam jong ngi. Wat lada ngi kynduh ïa kiei kiei ki jingeh, ngi lah ban khot ïa U Blei namar ngi khot kumba ngi khot ïa u paralok uba hajan eh jong ngi. Kumta lada phi sngew tlot lane phi sngew duh mynsiem, lada phi donkam ïa ka bor lane phi duna ei ei, kynmaw ba U Blei u long uba kloi ban ïarap. Tangba to phai sha u da ka jingduwai, pan ïa kiei kiei kiba phi donkam bad shaniah ha u ba un ai bor bad ba u pynïaid ïa phi mynta ka sngi. Shim ïa kata ka sienjam, to wan sha U Blei mynta ka sngi.